Ni aingo yo play hagani ko porba. Ni yo biang ni kaban. Kreni ke ketien ke jong play but bangin yo snow biang ni ke ketien ke jong try. Sesien pat hagani ke singi Saturday. But nga Ngeit Kemba wat ladang ala pep igitu ki lai sngi. Ega bang klem ai ke ketien ke jong play ngala ai put sngi. Ngala ai hagi Tuesday, hagi Thursday, but hagi Saturday, but Sunday, ngan ai hagi video report kat webci. But nganget sipor ngan pej nrei, ragalong bala ngakwa ru bangan kampen buni kisngi, aga bangan ai ketien ke jong play shifi. Namar kidan gijing hikai ki banga hikai, kiba kidan kamban yo sngaw iki jan malag sngi. Kenau mengilak man buat iki, nama ndah baka slempalan, ngimla shuban kin mau iki ege mengilak keren kabala dep. Dan rewat lah katarung nget kan long ke jingker khu fi, bahaba ngekren shapang ke Kamram ke jong banget ke dege jingi kai ke bejurong. Nama hagani ke jingi kai ngakwa ngan kta ye shibun ke jingi day bat ke jing jingi kum ki banget. Haki jaka baro agi area baro agi benta baro jong ke jing Te minta ke singi ngakwa nginia lek biang ngiri ke jingi kai shapang ke Kamram ke jong ubanget lani ki Kamram ke jong ki banget ya ki bangal sedang nadu ke part 1 jong ke voice ke besi part life away but minta ke singi ngan keren shapang ke wei ke benta na ke ketien ke jong play ke ba ngala keren mana gani ke tayo shapang ki khon ki kti ngala keren shapang ki kime ki kpa but ngada Ngeit Kemba play ula kerkhui fikat tukat ni namar ngalakta ya shibun ki bidai hagi jinglang jing ke mamala ke sngi te menta ke sngi ngakwa ngan ai fi kene ke jingkren kabanya dai biang haga bang beteng ye kene ke jingi kai ke bidai bat ki Kamram jong ki banget haga we pe ke benta bat shwai ke bangan poi tangan pudi fi na ke Bible na ke gospel ke jong Matthias kelenang ke ba hinyau na gedkhot ke ba arfu saw hadu gedkhot ke ba arfu nyau u jisu ang manu bara u basngawi gini kitien changa baru bale yakin ngan thara yu kumu briu bestat u balatay ke yeng jong u halor u mausyang uslap ulaha baki wa agale shlei gale be bat gale sho igate ke yeng te kam chimla kalan no na bala pinshang nongri meka halor jong u mausyang Henry manu baro ubasngawi ni kitien changa bat ubamle iki on thara yu ukum ubriu ububit ublatay ge yeng halor jong shap uslap te ula ha bat ki wa kili shlei makil gele be bat kili sho ge yeng te kala kalan bag jinklan jongka kalong ka kraw fi balay nga puli ge ni lanong kadai ka wayne gila nang ki pau bahaya ki basibon ba ki briu nga jio sngaw ki kren nrei ka iga bang akwa ngan pin finang ni kadai ngan bu ka ni kitien kum ka jing lamprang ni ka jing ikai sashi sen ngakwa ba ngan ong fi kum ni ladangi day ban yo ka yeng ka sem ka bajop ka yeng ka sem ka bala ban yang persya ki bol jingdom ka yeng ka sem ka bala ban job wat apdeng jing jing ki bubon ni don ka man tip baga ketien blay kadai tang maka kan nongrim ke beskam walit yang haki nongrim brio walit yang haki nongrim jong fi walit yang haki nongrim jong no jong nuru namar kiwe pagi nongrim kila ban kelano henry ke nongrim ke bau blay ula bu na ketien jong blay kadai ke beskam fi da fi pulien na kani ke lenang fin lap ba hangne u jisu kran yo brio u bayo sngaw ke ketien ke jong play but u bale u ba pentrai kam ye ke ketien ke jong play u da ang ulang ko mo brio ba tay ke yeng lor jong mausya u ba ba ke eriong kawan ke saw kawan man telap ke yeng kanum lele satya kan scam ba nama kadan ke nongrim ke scam Polis susuang brio bayo sngaw ting ke jong play but ubam tre ban le eka ulang ko mo brio batay ke yeng lor shop bala ba ko saw ke eriong kawan ta ke jingklon juga kalong ko bakraw fi de pipuli bahaya gani u jisu wanra ye ke family wanra iga long yeng longsam bahabaro art ligi ni ke yeng
ka umsaw ka eryong ki jingele ki wan be nakatadaw nganum hikaya finang ne ban ong ba ngin yo ka yeng ko sok ka yeng ko kemen ka yeng ko ba maka ba ngin shir numi kan du jing ka yeng ko ba ngin shia be ka jaka ka ba light lut ne ki jing bro kamdan kum ka ta ka jing kulara ka bible fi yang ne abo jisu kren jipang ki eryong ki umsaw ki wan bro artli ki yeng ka ba dan nong remru ka dan hi mo banong ka yeng ka ba dan ka nong rem ka ba scamru ka eryong ka umsaw ka wan ka yeng ka ba dan ka nong rem ka bam scamru ka eryong ka umsaw ka wan henry ka jingi per ka long ba wat kini ki eryong ki wan kum jo abro artli ki yeng ka jingi per ka dei ka yeng ka ba dan ka nong rem ka ba scam ka dei ka yeng ka ban survive lani ka ban light im lani ka ban job nakataga tao nga kwa ngan ong ife gini kapar habo jisu wanra igini ki artali ki long yang open i ka foundation lani ka nong rim baka nong rim yang kadai ka bakraw palat aga jingya lenti jingi baru play bala ka nong rim jingi kamdan haga ketian ka jong play haga wai ka sngi fenyo i ka yang kan kelan kan ngam shipor i kum baka yabyang shipor abang patwan eryong fenyo i ki yang ki i kum baka yabyang ndapet i kum badan ki brigi ba ong kumne yanga bon ba ki shakri uplay ki shayong nga kumne balay pastor nang ipet yangi ki priyo ki shakri uplay iku mangi kendo jing iku maka ek mangi le ka khlem long iku mangi kendo jing pala tang mangi ndapet pat ki priyo ki enjoy ki yat ki le snob ha ki bam de tip ka ta ka duai ki bam de tip ka ta ka shakri play ki bam de tip ka ta ka duai ka sha jing ka ta ka wat re makipat ki sok ki kemen bon ba ki bakli nga ka ta ka jingli ngan jubab ifi nang ni ngakwa nang ifi nda haba pi peniang yang nda haba ka nong rim ka khlampat scam ka yang ka batay malumala ka nong rim fini ka yang kaloy ka design jong ka internet ki ki ibyang shua byang bait na dong shadong iku mamdan nda haba patwan eryong ring kwa ngani tu ipi ka yang ka batan ka nong rim ka scam eryong ru alwan but ngani tu ipi nda wan ka eryong de hangta pinsa skill to ka nu ka yang ka batan ka nong rim but ka yang ka bamdan nong rim namar habaro ar ki yang kan wan bet ke eryong wat let chep tiang ye kata ke eryong kan wan bet wat let up ne wat let num up ru la da fi up ne bim up ru ke eryong ki saw kin wan bet habro artali ki yang nai pat comments la ni nai ong stat ban ong ba ki tu ki yang ki sok ki kemen kan sapoi ko por finyo i ke test ki jingele kin wan bet ha ko we ko we ka long yang na ka daw nga yang nang ne bangan ong fi snap ha ke e ko ba don kam fi men ga sngi ke dai snap ha ke tien ke jong play bala da fidei i kom ki banget la da fisno to i ki niki nongrem ki banget hikai ki kamram jong ki banget ha ga bangadang kta menta ga jingi dei ba long yi long sem ngan kta menta ga sngi ye ga wei ka nongrem na ga ni ka tien ga jong play but ka ta ga dei ngan pen i na ga ni ka bible snga ba ni puli ban nga na ga gospel ka jong marcus ala silpanat igne nganget pen pediang ni ga ni ga banget hikai namar kani ka mga hikay le sigan katalot iya ka rukom jing jingi baro tangini puli Marcus kalanang ka ba hinyaw kada khat ka ba khatlay u jisu ukran iya ki temen besan ukran iya ki brio ha ki por ki ba shakri blay ki ba buat iya ki hukum ki tong Moses ki Pharisee iya ki nong tho bat u ang ki ni ki ngan sipuli tang khat ba khatlay wa Pida pendu ia ke ketinu play da ka rukom pateng la pateng jongpi ia ka bapi kai bat shibun ki eru kum ki me pile fi inadu ka por ka jong u jisu kani ka tradition kani ka jing hiar pateng ka dan haka wai pa ka wai ka jat benriu haka wai pa ka wai ka jaka ha I wai pa wai iyeng isem dan bet kini ke jing hiar pateng ka khlan kata ke tradition mengi ong ke English lani kita gi rukom jong ke jing hiar pateng jingi kita gi bat sai ke jing ko jong breu nadu badang kha hadu bon yau but ndai tang bo nadu dang kha ne yap hadu ki pateng jong u lai sau pateng ru ki jing hiar pateng ki bat but pinyo I kini ki tradition ki jing hiar pateng ki dan ki badai ki dan ki jing hiar pateng ru ki bam dei ki bangi dei ke banum dei ban ko ngu iki ngakwa ngan ong fi nang ne ki dan sibon ki ki bangan pen I fi ang ne hang ne u jisu u ong ki Pharisee ki nong tho u ong pida pendu no ki tien ke jong blade ki rukom pateng la pateng da pai
bahaya ngene hadin bila kelalong ki brio ki besyakri utrai hadin bila ya ngene ki jingem teng figi dan ki eki bangingi practice learning ki pentrai kamsa what hadin bangila IT show try ngidang bat sa kita ki rukom peteng la peteng jingi ki ba penwet ya ke ktien ke jong play ken mau play kta ye ke culture jingi ye ki rukom jingi o play buram ye ki jing penia yeng penia sam jingi o play de ba pen kelumar ken mau play kwa ban pen wet pen kelumar kene hari kidan ki ki ba o play uyo i ba kidan ki jing her peteng ki ba wat hai ki jiru ki ba pen wet pen ban ye ka plan ke jo play ki pen thot pen ban ye ka jing bu bet jo play na ka ta daw nga kwa ban pen efi ba ka role ka rukom ke jongi ki banget teng ke teng kho bat kini ki jing her peteng mana ma ka ta daw nga bu ne ki jing her peteng ki ba day but donru ki jing her peteng ki bam day ka ba day ki day bangin bat ka bam day ni day ya ka ban pendu no baganom yung ko bat ka kitien ka jong play singap hangan pen EP ka ban ning kong tam le sing and wanra ka ba khambiang hagini ka por fi ki jing her peteng singap ba habang krani ki jing her peteng nga kwa ba pen sngot ho ba kitan ki jing hikai ayeng sam ki bangi yo ya ki bangala kran menshua fi teng kini ki jing her peteng ki rung wat adien bangila day ki banget ila lang kristan kidang batsa kini ngidang kenyi ki sngi ya ngidang bat ki te ki jing her peteng ba ang ka bit bat ka bombit ban nga kwangan ong fi ki ni ki por teng ki dan ki aka ki bala pen thot palat ki jing ya lenti ki jing ber play ban nga kwa pin check ba pet ba la da ka kami day ka kum ki tin ki jong play de pet ba yo ka pen thot pen ban ye ki jing try ki jong play ha ka long ying long sam ki jong fi ha ki jing day ba ki jing shakri yo play kabang kwa kan pen fi habang kreni ki jing her peteng ka wai ka bang yo i mga lesin na kaliang jonga ngayo wa gi jing hikai na yeng na sam na do bangi dang khna ta ka dai ka akor ka buram ka akor fi ka ni ka akor ba ha na kwa nganong fi ka dai ka bangi don kam man tip ba ka dai ka don kam wali bakla na kata wali ong bagi ta jing her peteng din pendu no adin mengina le jing seng sule klumar suya lemmer sukren kan sebalap ngam kwa kumta na kwa nganong fi ka ni ka por kan mau ki jing her peteng ki bangi yo na ki jing hikai ki badai na ki kimi ki pa ha ka akor ha ka buram ki dai ki jing hikai ki ba kodor palat ye ki jing long jing em jingi fi teng ngalap ki ni ka wai ki manas ki rukom le jingi ki jing long ki ba itnat jingi ki dan teng nang shakri play tu no ngakin mausa habang ngakin mausa yo way nong yalap ubawan hang ni rigi jingi ubadai na ki we pigi jakam dai na shabar india dai na ki tam jongri india ngakin mausa abang shong bat u hage kamratia badadin ba u anda abang pet yo u ba shong bat nang ta de shuki nang ta de bu lagi kejat alor mi bat ngi shong saudang bangi pet bat nang ta de ngi kren u don jing pen sle crowd u katan dai ka kejat jo u kadan alor mi ngayala di ngan ni tu fi ngam pediang kita ngam sngotenat kedai ke ba klem buram kedai ke bam itenat bat ngam sngotenat ban shong slam ru fi ka penwet ngani tu fi udai brio jong play udai u besyakri play udai nong yalap ba paunam udai brio banga itenat e jing long jing em jing tip jo u e tien ke jong play andai ka akor ka buram ka klem dan ngam kwa fin le klem akor yeng brio ban shong ban ra lagi kejat lor mi bat ban tawa lagi kejat sha breng bat ngani tu fi haga ba ki brio bro ba pet fi dai brio jong play katakan penwet ngakwa ba pintip baki akor ka buram kadai ka bangi yo pateng lagi kimi ki pagi ba tip ban sneng man peningi ngi ban bat ye kata wal let klet ye kata ngi ton kam kan mau ki akor ba ha ka bam gadi lesing akran ngani ka bangi ong ag kitin english kata ka table manners kata ka rukom bam rukom di jingi teng ngayo idan ki brio ba klem akor ki ba wat la da kila it kila shakrin da let yeng ki brio na bam da di ngapet teng ka rukom bam ka rukom di ke ibit teng i bam palat teng ni jet bam lang tangi ngani tu pingi bam klumar nang ta ban syong no akawai ke kenten ni bam hadu pada sawalut sa ke jing sembra akawai bat teng ki bri ke pet ki ibit bat teng pidu no ye kata ke buram ke bo bleu labo fi da ka jing bam tip ye ki okor ba bat dai ne ta dang ko fin pet ba kumno fi bam pidi kumno fi shong fi le ha ke jing ki brio bat nang ta aigan sedang na do na yeng sam baka rukom
ngam di kanam day ga beklema kor wat bam palat wat shubam klumar wat shule ega bam day ngayo idan gi brio shubam klumar haga jingya lenti ga jonki teng ka bam gadi ngasai sotanat ye ga to ka shiti show pit shiti ski karen ga beninkong kalanang ka ba shipau ga khat ga ba life away la ngam bakla o absel pol wang gi ni kitien snap ha wang namal ga tala da fi bam la fi di lani fi le yiki ebro le yiki ebro ya kaban punan buram yo play nakatagadaw teng hi ni le aka kiba ni ong nila shakri you play nang ta ni pedi pat ye rukom bam rukom di jingi kaba iklema kor ngakwa nganong fi wat bam klumar wat bam ke bajabo ke bajaklia wat bam itu go muri ke naga jaka kaba ikuman preru ngakwa nganong fi ngalingo don ke brio kaba bam ke jingbam surak kiba ngapet ki kiti ki jong tu brio ba ai gitu ke jingbam o itiang o ikuman yo pang nrei ngai bat kale style baga yang pat saudong jong tu muri bat ngani tu ipini bam ngi siu pisa ngam snola per khat e kita ngakwa pin de pet ba bala fi bam fi di klumar nda ba fi opang fi dua iso play haga nugu rukom pini i ga jinkia na kata daw tung in de pet ba rukom bam rukom di ka manas jingi ga dai ba ba itnat wat ka rukom bam jingi haga bangi jet ga jing bam ka dai ba dai ga ba dai bal num pinum bam ga jing bam ka bam dai ba ga met jong fi lesing am don por hari pi ban per khat ba hai kata nang ta de haga ktien ga kataru kadai ke don kampalat ngan keren kendiat ya kani hagarukom jongga ketien ketele ngam dan pon pen ipi ke khat bible rekin mau ke bible ke keren shai bo brio ubala ban sinshar la ke jongga ketien ude ubala ban sinshar ya la ke jongga met baroko way bat ki brio ki pet bahaya nga ba de fi namala tel yo brio haga ketien ke bo keren teng pide ke brio jong play pikiran pat ke bakhor ke brio teng ke ktien si ke dang mi na ke sentur teng ke ktien ke ba syukur ke ba thok ke ba arsap ke ba ktien ke ba bakla ke mi ba teng ha yeng ki khon pi mai de ke ktien ke bam dai pi khat ki khon jong ki mrat nang ta pi tim ki ksau nang ta ngayo sngo don ki mi pa ki ba kren ki ktien ke ba sneu le ki jong ki khon teng pi kren chilok le ki ktien ke ba ken me ken pa ngakwa ngan ong fi ga ni ke por tangin dia pet bah bakanum dai kumta ngit mau ke ktien ngi kren ke dai banang ke dan buram beula angi ke ktien bagi ktien cingi ke dai banang ke tiang ke bala pen tiang de kamlu ke jali je ke tai ke tagi be yo sngo ong ke ktien ke jong trai na ke ta dau habang yang nang ni kren ni ke jing kren ngada kwa be pin tip ye ke jing her patenga bang kren ki don ke jing hikai bangim dai ban kren ke besneu na kwa fin bat ke jing her pateng na mal kita gi dai ke bang yo pateng la ki kime ki pa teng ki ktien lorni teng ki ktien kren ben ki ktien ki bangi kita iki way teng ni ki ktien sarong ki ktien meng de ban pendo bat ngakwa ngan ong fi ni don kaman tip bagi ta barakhat ki de ki bangi yo jing sneng na la jong ka yeng gesam tengin bat ikita na mar kita ki don jing de ru bat ki ktien ke jong play fi ngakwa ngan pni fi hakariam ke bedru fin de pulin ga bible ke hikai bahaya ke riam ke bed ngakwa ngan ong fi hot ngam strict ngakwa ngan ong fi ki ktien ke jong play ke hikai ngi bangi day ban le yaki ke to ko khat ke banga puli mene shiki karen ke beningkong kal nang ke bishpau de khat ba life way kam dan coming amang hikai ne banong wat le kumta wat riam kumta wat kaps new kumta wat ta kumta wat make up kumta lani phong da ka patulun le kumta ka sopti ngam kwa kan batai fi ble dan por ki te ki andai aingin kan thup lang ha ke ne ke shiki karen ke beningkong kal nang ke bishpau de khat ba life way ka baong la da fi bam ne fi di ne fi riam ne fi bet ne fi kren ne fi kana ne fi ya ne fi yang ke hakano no area tongin le ikini ki baro ya ka ban punan buram yu blai tangka takala biang pet bah kum no fi riam kum no fi bet ai ka riam jong fi ngakin mal sa hagwe ke por ngadana go ke yeng bat nang runga ke yeng ke ba ni dei ba yeng bat kadan ke jing khawai ta bat nda habang runga ke yeng ke ba jing khawai ngi don lang sibon ki bayang masam but nda habang apo yang ta iway na ki khon jong ka yeng ide ibadon apo kawai ka jing shekri but sibon ki priyo ki awan nang ta de kila penlong ka jing seng na ki balang ki bala kamrim but nda dep kila aja hadi nang ta kita ki buwan na ki jing seng jong ki way pa ki khon ki balang hang ta bat ki kirpat ka yeng ki ong ni kwa ban penlong jing buwai bara bagi kirpat itu ke yeng bagi kuat pelang jing duai ban kerkhui itu ke yeng ke badan jing khawai
kita ke yeng ru kala pediang daga jingkemen na ta gila khat lang yenga ba ki bayi ma sem jonga baro na ta ngile shong ki ki kina samla khrui ki wan man penong jing duai ke yeng but nda habang ngaladep nda habang kila kren kila duai ngile sngotenat kala dan ke jingkemen nda ngile dep ngile yami shabar but nda ngile yami shabar ngakali ya way na gibahiyang jonga nga ongkum ne kumlo pisngaw ya gitu ke jingkren kumlo pisngaw ya gitu ke jing duai na mga nang perkhat ba da day ba kham shakri blay nga nang perkhat ba kala khta yu nang tanga kwa nga ni slap yu kawai ke jubab ka ba ngayo na u gaday uang pan ba na gikhtien ka ba pinken det nga uang ingini gikhtien uang ngan snap igikhtien u blay na ngan pet ya riam jongkane uang ingai kita gikhtien Wang pelai fi ong ta, wang me ke song, ke sabti jongka, ke bahasi teng breng, nang tade ke song, ke paulut ke sabti jongka, bat ngan itu fi wang ngamla setia ngan song, ngan pet ye ke priu ke babat bat ke Bible, bat ke sabti si teng breng, bat dai nak terkadau, wang ini gikhtien, ke priu hi ke babat ye gikhtien ke jong play, ke dai ben tip ru ke riam ke bet, ba dai ben nong ke badan bram, ngai hap ye ke ta, ngai kwa nganong fi ke por, la da fi riam klemakor, ba fi ra ke gikhtien ke jong play ke bakrau, ngai kwa ba fin tip bide pinong disen bide pinon dan pram ban kita kala penwit yu tre ban snap iktin ke jong blay wang ngamla snap iktin ke jong blay nagi brio ki bagariam ke bet jong ki kami day kat kum kektian ke bagi kren nak ta daw na khwangan ong fi de pet bah ke ege biriam ke ege bi bet namar ke kta ye ke brio ke bampat tip yo play ket mau ki pet ye fi dan ke brio bang balai pet ye nga ha ngariam kat bangamon dan ke brio bang balai pet ye nga ngale kat bangamon na khwangan ong fi ke ni ke por ba fi day ban sngot bau play kwa setia yang apa di bangin pentut yenu ru da riam ke bet da bam ke di da ktien ke telit da ki jinglong ke jingi na ka daw ki dan ke jingi kai ki bangiyo na pateng na ki kmi ki pa bangi dai ban riam dan akor ban riam dan buram ke dai ke bangabat adu menta gisngi bangi dai ban riam da ke dan akor ngi dai ban bam da ke dan akor ngi dai ban kren da ke dan buram dan akor ba bang kren ni gini ngakwa ngan kren na mar bang kwa ban peni ba baro ke bangi le ke Kamram jungi ki Ngeit kadai bangi dai ban tip bah bangi le iki ningkong hala ka jong ka yeng kadai ban sedang nakada ka bangi hikaya fi bangi dai ban nang ya ka ban tip iki akor mo bah ha ka bam ka di ha ka ktien ka thle ha ka riam ka bet bat ngan pini fi ka ni ka por Singa ba gani ga wai ga banga kwa ngindi pet ba le si gani ga por ta ga dai habanga krene ga Kamram ga jong bangai nga kren lang ma chinrang ma gintei kren fiki kimi ki pa kren lang ya baro gani ga por ka wai ga bangi dai ban tip ya ga jing her pateng ba ki dan ki ba dai ba ki dan ki bom dai ka wai ga dai hagaliang jong ga shong kha shong man fi hagaliang jong ga shong kha shong man u play ya ga jing shisha ha gani ga Bible ula de bu ya ga nong rim kebajanai kabanganut ban ong ladangi buat ya ga nong rim jong ka ktien ke jong play ngino mi kendo jing haga jing ya linti ke jingi badu trai shangan krenika kumbagalong ya ka ege bangi sham fi dan ki brio kiba layo ya ga jing penim nadu bakidang samla bat kila tip you try kila yo jing hikai aingo you play kita don pat ki brio ki ba shakri you play haga tingi dai ba shang khashang man ki ba haga por ba ki shang ki don haga ngomong kila ki let yeng brio ong no daga tien la ne ki shim me ga shang khashang man rung shaka kedan man lang kami long pa haga por ka ba ki klempat tip setia yiga jing penem ki klempat mat eu Jesus Christ but dai na kita daw nga kwa ngan ong fi hapden jeng kini baro aro lada fiyo ihi uplay ula ban change kita ngkhwanga nong fi kidan ki brio ki ba let yeng brio klem tip you try ke long sam jong ki klem bet hare haba ki tip pat you try hedin uplay udang la nang taru ya kaban pen pai kita ke yeng sya badan buram boleh do jingkermen Henry nga kren ni gitu kiba la tip you try kren ni pigi kena samla gini gipor kren lang ifiki kimi kipa gibran gi khon kiba la samla nga kwa ba fin so tho igini gi jing shisha kaba nga hikaya fin na gini gi shong kha shong man kaba ka Bible ko ang shiki hebrew ko nang ba khat lai ka khat ba saw nga shim khndiat igini gi tien ga ba ang ai ba ga jing shong kurem jingi gi dai ba lang ka ba dan buram haba ang dan buram gamot ka dai gi ba dai kat kum nong rep na gi tien ga jong play fi ngan pen fi singaba
haka jingi dai baga shong khashong man kadan ka jingkli ka jong ki khna samla gini kisngi bat ngada nget kani kani rap efi bapin snot ho baga shong khashong man khambun sini dan ki baklumar namar kidan bonrukom kawai ngalap dan kiba la arrange de kikmegi kpala la bo de kikmegi kpa la penia bo de kikmegi kpa dan kawai kaba la penbo iki de kinong yalam na balang dan gibale kumtaro dan pat kiba le da kawai ga rukam ga takadai baki jet hi lane kendo hi bat ga kwak ngan ong ifi teng teng kani ga shong khashong man kadai kabalong ngan bu kumne kadai kabalong kaba snow ma penban kaba I kumba kaba do jingkerman penban namar nda haba pipet baha kini gisngi ya ki long yang longsam nila let sigi jingit ho la invite yangi la burap me ketu jingit ho la pelut digi lak bat ngiru la do sngi do ya la let la riam la bet la kemen la rung yang mani la sakilang bat nang tala ba me di la shandar rei kawai ka bas no si gede batang kindiat por kila pa pra bat mangi nang ta shuang bat sulungo ngakhwa nganong ifi ngam kwa ifi ki hina samla ifi long sam bapini kendo kum kita ga jing bat ngayo ina ka bible bau blay udan kene ka ba ngalap naga ketien ka jong try kabaning kong kabangalap naga bible kadai baka syong khasyong man hi kadai ka plan ka jong blay takadai ka ketien ka mga kuangan keren nganom dakta shiboni gani namar kadai daga way pat ka jingi kai hare namar mga keren ka jing hiar pateng bayo kaya tingko bat kirukom hiar pateng ka jingi sngaba fi ka mga lap nang ni kadai baka syong khasyong man hi kadai ka ba ublay udabu ika kadai ka ba ublay ula ordain mo ula bu ula penskam lupa nado besnang to khnang manum muslim namar banganum kren thanne gini subject ngan chipin fi kindiat naga kitab Genesis kala nang ko ba ar haga porbo ublay ula de bu yu adam aga kpereden utrai u anga ga khat ga khat pra but utrai bo ublay ula ongru kambet bo tau brio un samarway ngan tau yu u kanong sumarlem kababiang sanga bahay kita ketien kabamot baga syong khasyong man kadaihi kajingbo bet kajong play walit sanga singan ongi ini ketien ladaw playhi ubo bapidey bandan ubriyo lani kabriyo uplayhi un penbiang yakata handray danru haga bible ba uplay ubo ikibriyo bakinum lek syong khasyong man makin rikhoy irade man makin syakri utrai man makin yo man like good but kata kadai ka bangayo I what so pola bikaing ta istishki karen uang kadai ka babhala da fila bandri radi kumta andai ukhlem khangpan ya ka balai syong khasyong man lada ublay wanyala mi fi brio lani ka brio to kai ka bang kwa ngan penining kong hang ni kadai fi ka syong khasyong man kadai ka bada bu do play nakita ka daw habang ang kababu daw play disngap ha piaban snow tho ban duai number 1 piaban duai malangis ngi piaban pet ba namangikum gibringim tiplot kanu uno kababu daw play nakita ka daw ka baningkong tam ka bangakwangan kena nagasyong kasyong man gaday piday ban tip ban duai khmat jong troai but haba piduai khmat jong play pide pin snot ho ba ublay hagaway gisngi hi un kta ublay hi hagaway gisngi un penisham ublay hi hagaway gisngi un penikendu ifi fi nda haba khaba da pipuli ga bible da snot ho ba ka bible kadai ka badan shibon ki ek po jong ka tangani ga khat ka khat prala dengan keren kadai ga bujurang ba number 1 kadai ga ba play bo udah play bo ya ke im na ka bentau adam Mdeu Adam balik jiat nama raga diga pole lempat dan brio dan tahu Adam merway usong kenja merway beli kepereden baru beli usngo usun uang pangan busi keren bagi mereng let say uang ngan bu nak dah brio but ngayu bahaba beli bu yo Adam desngap bahai gini
usim nau adam hi na ke krung ke chong but nga kwa ngan ong fi ngani ke por the snap ha kini ki tian ki de ki ba snel to nat let's say ngan kren khndiat e gani namar nga la jupile jingmut e gani shibon fi I hang ne ba nda haba hakini ki singi kendo jing e ba ki briu ki klem up e gani ke ba ong bo play balay naman nda up ye kata ka bo play sngo ko maslam palan teng sngo ship tiang ru yo shang marway but kita kadai ke baju jah ki priu bana ka bakhat duk ni kelan no yap kenrup yo unika ke babiang ne ke bambiang dep stutang bakwa ban shong kurim no but hadin poi shedu jok poi shege jeka ka be sheka lower ding jong long ilong sama bakhat do susa klumar ke jing emadu bana yap na kata daw ng kwa ngan ong fe ke ni pa ublay unum bakla na marhabo ublay ubu ng kwa finang ban ngeit bat ban yaisha ban up ban duai khmat jong try to kawai ka bang kwa ngan pen ni abo blay wang ambit yu brio bo sa marway ngan tau ka nong sumar lem kababyang nga kwa fin bat bai tai ktien ba ong kababyang nganom ong ka nganong lang kibayabyang kibalang matching fi gani ka ba ong yabyang teng fi ngilap ngalap ya gani ka way ba ka jing yabyang kamot ngipet lut na giliang baro ngakwangan pen ifi haba ong kabayabyang singaba haba nga ong kabayabyang ngakwapin singaba kabanikong kadai hakarta haga agarta snem maka karta brio ngit bisay kata finum day banyo da ubrio bla temen bat pipidang kena lada pidegi kentai dan gibri yo do bla temen bat bakhat do pat kaspoy gijing pat pimday ben yo ru da khabala temen ngkren yu shinra fi haban snu to aba ang ka biang ka bre snu to ye gerta ka biang mday gi badang klung knaro teng yo ngini sngi kna badang ret bahagi bangi slok bawan nganang ong kom no pilong ngano ru kom pilong nganang punan kam te kitin temal baladon khoni we argot bat teng snule rain semangi gi pistol bangi ong ru mat ngkwa ngan ong fi gini gi por ngayo ba nda habakiwan pha duai ngalap bakalong palat ig jingla jongki na markim la ket ig khon gi kiti mi se jing na mar bakidang khna ki yo briu dang khna nang tade nda habaki yo briu dang khna fin yo ide isen hi ki na markim pat la ket wat ki khasiru kinong jing her pateng jing ru gi kai baki ong kat ba empat klanyi ke terpeng tanginum tre ban kit sedaka wepan ngakwangan ong ife gani por haba ong babiang number 1 kade gerta dapat ba gerta ke jongpi kade ban biang namar ke met jong fi ke dan kam ke main jong fi ke jing perkhat pide binong meshat pide binong rangba ke jing ba perkhat but haba fi kendo para babiang gerta ngani tu fi kan suk ag penia yeng penia sem kabar haga ke biang haga jing snu tho jing mat kani de ke dan kam ba naga daga daw haga ting ajing mut jonga nga kwanga na fi which one shaga conclusion lani shaga bakut no man ong ngalai kendo bu brio lani ngalai kendo ba to brio naga daga daw ngalai itinat ban nang tada bangile itinat nang tada ngini penbet no ngini tho no nama brebi itinat kan mau nga sha yo ngini go way ba ka jing itinat fi ka jing itinat kadai ka way na gi don kam ho bleu de bu ta bangi don kam nan ka jing itinat iwe pinum let yeng brio la pim itinat la biyo ubom itinat la sibinum itinat sa ndalay temelele pinda ijlis na natat but day na kita daw akwa ngan ong fi ni por ka jing itinat ka don kam tamba walit depend na ni walit shania hangta naman haba ka bible ka ong kababiang kan mau uang ngan bu kan ong sumar kababiang but sinrang mat kan teka mat gibri biang ya biang kamot habang ong ya biang kam na day aga dur gadar hoy wat igataro nganut man ong blay ay ga biang na mga yo habo blay ayo abraham blay biang o ay ga sarar ga biang kadur gadar biang but teng gadur gadar kalong problem ban man na hap talk ru na mabuyo palat ga biang ru kataro mday ga bala palat namar teng na kala habri palat ru jinjar nga kwa ngan pen fi ni por ba ong ya biang nga kwa pen snot ba ka jing ya biang kamtam ha ka jing ya snot ho jing mot ka ta ka day ga dan kam
kam tam namar hadian bepilai song yasa finlap lada ke jingi dai jingmut kam dan lada femis ngau tho jingmut finum la bani song lang kan pat kan pra findan pressure fini kendo ke jingket ke bekia ban pinyo ipin paisha ke jing bakla wat ke jing long jing im ke tofi ke tak dai ke bangalap lada fimdan hi ke jingi biang ke jing mut berkat kam long na ke daw dan kam pini ya de ngau tho ban pet bah bapi ya pidang ya kumto kampat dai ke por ke buan che ke bekut andai wat pat ya rai ngakwa pini kren ni tho shua ya pet ke kom ya kren ba pindas ngau tho kumno ke kom ya kren ke kom ya tho khana ke kom ya kren ba pidai ban paisha ke jing ngau tho jingmat na dan teng teng di breu ki ba ka por badang i ku mai tho jingmat ndalai shong mi tho jingmat bat ngakwa ngan ong fi ke ni ke por da bat bahai kita da pet bahai kita na mar kita ke dai ke ba ngayo i hagi ni gisngi ba ki ba phat duai la ni ki ba ngai kendo hagi breu ki ba ngai slok ngalap be tang kata ba ki ong ngahiyang tu film ji kran ne namar ulok jonga bom sngo tho kalok jonga ro kam sngo tho teng teng ushin rang wang kalok jonga ka bom sngo tho nang ta de ushin rang ka kan thai gong ngahiyang tu film store ulok jongi bala ka prthai la ka jong nang ta ye kran ke ek rum sngo tho ke ek rum sngo tho na ka ta ka daw su thau ko ni jing em fi hanta ngam tip ha nu ru kom ning kong pa pi kan do pi sngo tho hadin ba pi mi sngo tho ka daw ka dai ba pi kirki ba pi shupet ni jing itanan pi klam de ya chipor ban pet shua ban ikren ban tes ban wat bahashua kumno ko kom kren kumno ko kom perkhan namar wepo we udan ke jing sngo tho udan la jong ka maturity ba ong tin english la ni ke jing long rang ba ha ke jing mo je perkhan bi ke jing san ke jing mo jing rang ba ke jing rang ba ke jing san ke jing long jong ke jing mo je perkhan ke dai ka tan kam tam ke jing em Fitene kita kedang filap kibri kiba perkat kelumar lek kelumar filap kiba bitar bit nang ta kiba dam bit tang filap ini kibriu kipun kelumar ke yeng ke sam nalarang baru dan kiba kapat ke pra ke yeng ke sam namar ba rukam perkat kadang kena palat bat ki klem poi se ke jinglo ba ba bible kong ngan bu kanong sumar ngan bu ni kibe biang ngan bu dak tin kibe biang Habang i biang kadai haga jing stu jingman dapat bahaya kita ketian dapat bah kani kani rap isi habang ang i biang kabamut kiba biang ka kamai ke jiro kam tam lele ke jing dai bo shinrang brio ngakran ni ni balado shinrang brio biang ka kamai ke ji lalo le chong haga brio but usu shong shit gitu ke jing tho bu dipena yang mana tien padan da hak por balai shong sitingkaro umla sei but ngani tu ifikan mi gejing ikno gejing ikren but unia sa gejing penram but katakan dai ke problem na kata kadang kwa ya kituki shinrang ba fidei ban tip ba fidei ban biang laga kamai gachi haba pilet jing brio kam dai ke besuk hagi ni gisngi ba fin shong yang ba fin ong ngi e klem khau klem ja klem jingta klem riam dalami siki khon mla ban pen biang chudi pen ke kiau ke thau ngakwa ngan ong fi ni ke por kata dai ke bakla pelan haba ka bible ka bu ini kitin baang kaba biang kamut kibe biang kamut kibe biang ru haga kamai gaji namar ushinrang ka kemi ka ukupa kide bendan ke jingkit kle yala ka jogi yeng bat yala ki jongki khon ki kiti fi lanang ekran ni gane snga ba ngan pen e fi gane ba ka shong kha shong man kide bin poishata bagide ben biang ke kamai gaji bat kide ben biang kerta lesingam don por bangan kren jrong palan here ke ega bang kwa ngan pen if yang ne snga ba kumang kren mene don gi badon jing e ang ne ba ki don gi ba jet hi don pat ki ba jet ki kime ki pa ba don gi ba up shishano twa la kalong haga nugo nugo rukom ro ngam da ong e bagade ban shubu de ki kime ki pa ngam ong ban shubu de ki pastor de ki nong elam here kabar ning kong hi ke point ke bang kren ke dai habang ong duai haba pi duai pi up how try u play hi unyalam un kren bagi kime ki kpale se pi ni kendo hangno ki bi sngo tho bagi biang bagi dai nang ta de ngakwa ngan ong fi ru kumne pi ni bin sngo tho bahaya ke ne ko ki tian nga kren ke shong kha shong man kindiat me de sngi na mar ke ne ke dai ke bi tin kho bar ke jing her pateng ngakwa ngan ong fi teng fi ni pet ye ki bahaya masam snga ngaji i haba ngapini tektin kum tu i bri ngayo i bat nda haba le kran i jat ke khong teng ni bat sa i jing yar pateng ga shong kha shoman
kabahado upateng ubashadu shaka beneng jongno le si shaka pertai jongnom tip shu bat ngi tres sai ngata bat kitu arngot ki buplim dan jingi dei shu kidang ong pan kini kidang don jingi dei namar na kata ka phau pateng kidang ye dei nang ta na kata ka phau pateng ye dei ta nang ta dau kia ndaki shongkin i song sang hang ta ngayo ikataru ka dei ka babakla snap ngan ong i fi ngini ka por like no marjan e ki bami dei ka rukom jingi tangini pet bengi no miting ko ngam kwa babinda pet benia palat igitaki phau pateng gi bishanu gi phau pateng ngam kwa bami dei gi juga jat ki ba ma tangka ta ga de don taman pet ba kilo khami jingai kata ga de ga biang ngayo i bi jingi ha pateng jingi teng teng ngayo i don gi jingi tho song kurem gi ba ngayo i hadu balai ksat gi jingi kren hadu bam sko tho sko thau namar ba kitan gi ba bat igita ka phau pateng ga ba menshua bat ka penuit igitu ki arngot ki ba pli gi bam don jingi dei e ru em ki balai e ki balai sko tho jingmat ki ba play lawan ra hare la wet pat da kajing her pateng ngakwa ba finum bat palat ita kajing her pateng ga bashadu sigi phau pateng bat ngakwa nganget pilas ngthu ikata snga bahangan pen i fi khindiat agni ko policy ngan pen kut tang hang ni namar ga ga bedon kam fi ngan ajing mot ifi ki khna samla agni ko por fi ki kme ki paru nganga lap agni ko wayna ga bible nganum kren na yeng la jong nganum kren na ke yeng ki briu nganum kren na ki experience haringan pen i fi na ga bible hi nakani nang ka baari kumlo bo blay design na new bo bet ya kani ka family ka beningkong haga pertai o adam bagim ngala puli mentani fina tu khat ubakhat pra bat nda habo blay umut ban penio au adam ga im ule kumno bible kong ushimi o adam balu penio thia ayo no penio thia sai na shin krong ga jo bat usathau ya ga im ken mau yo adam la thau na khndo andre ge im la thau la shin krong ka jo adam kene ke shin krong kren shafang fi shafang kata ka ba ka binta snga ba ba ong shin krong ka kata ka binta ka kren shafang kata ka intimacy kata ka jingi jan kata ka jingi snu thu lang ko mga kren mene baki brio ki bo blek bo hi ki dei ki ba snappo ye ga jing snau to fi ga don no to fi ki ba fi da feel ye ka ta ga jing snau ha ga ta ga jing e ba ga jing dei jing mat bat kum ki ta blame wan ra ha ga jing em ka to fi snap ha ngan pen e fi habo blay bat ba ga ne habo blay wan ra ga em opinio thia yo adam ka dei ka ta ken ka tien ka ba kwa ngan de kren sipin snow comic ndiat namar hagi ni gisngi ngi klem nang yegene ka nong rem fi inga bo men nga ong kumlung in le ga song ka choman ngi haban duai ka ktien yo athia ang ngi mat ngi ailat ngi shani au play abang yo athia mat fi relax u adam ulang relax u yo athia tip ay ru em udan sa ka perthei jong ka jing yo athia they play bishimi ga jinget clear bara ba uyot ya ngani tipi ko usani abekat ka bole usim na krunu usim na kapal usim na shadam tip tang ba ublay tip kum no ban pinwal but ngani to fi ga ni ga de ga bang kwa ngan krani shin rang mat kan thai ai pinang ban yot ya ba utrai ga ni ga liang haba uyot ya kamot nai long panic nai pe ki khmal nai kan det nai per khan nai klumar nai kali shikli e ba kum to I play on penki, but tangaway, habang hong yot here, kamot yadway hamat jong tra, snap angan pen ifi. To mudur, mentangan pen ifi, mudur. Lada uplay, uklem pen yot here, yo Adam, ula uplay kumta. Usimia ke krungu jong Adam na tau, say nang ni, nang tadeu tawi game. But nang tadeu Adam upet kai, uplay tawi ke tengah yu, nang ta, mau kasamla, nega beriu yu. Nata sumut dur bau Adam upet kikmat nang tau pet bu blay tau ke im. Singap angan ong fi. Ndah bau Adam upet. Nganut man ong un batayo blay. Un ong em kambiang palat kayong palat lani kalitan. Nang tau la man ong usunyo ulong kumta nang ta de ngani tipi blay un sitaman sina lasi ke percaya usinan rus ngin de ke im un sina ngatara de gibnai na marba
nda habo peyu Adam tu Adam un yo isi pangga sengat palat nang ta si pangga rai kho si pangga jerong si pangga lingkot nang tan daw la peniang unong kam ilong gani nang tan na pet ki khmat jongka le si ga he palat ne te teng khmut ke jerong te lingkot nang te ki skor nang ta la daw pe si ga met bro ko we le si un pet ke figure jongka unong kani kam long nang ta unong ka biang nang ta ngani ti bi un sem problem un blay ru ya ga iban penio bri biang na ka bentaw Adam lada u blay upen pet Adam. Aingo you play de start. Ban penio ya ke im how Adam u penio ti ayo ban u le kat ba uman. U wanra kat ka ba uman. U design mo u kat ba uman. Ngam ngait ba ke im gede ke sini pe ngam ngait ba pen sungait mentang sim no ble wanra na wan pe nu bi ima bukum ke dingim na se bukum ke shri nang ta nga kwang no pi u ble num le kom ta. U ble num le am ta u tip ban wanra ke ba biang. Ban nga kwang no fi ke ni ke por ba pi ben sno to. Haba u ble u thau ya ke im. Now u Adam fi u blay penio tia yo Adam kata kade ke koridor palat ke bangas snutonan ngakwa menta ke singi bangan keren fi Nike jingmot yo tia ba try snap bet I blay on yalam but what let be haba what it pet palat tete fi pet palat ngayo idan ki brio ki bangan slok ki pet palat u biang nang to tang bau kambiang nang to ka biang nang to tang manang to kambiang ngayo idan ki brio dan we brio ba ong kumne ngawang ong kala biang na do sedang tamah ko ke singi ngayo i ke khawa jongka ke mi skar sausantali na ta ka daut am sko kwafi pi walit pe kita ki skar kan ma ka wai ke singi kita ki skar kim dan jingmot de fi nga kwa ba pen pet ye ka wai pat da ka wai pa perspektif ka mga pen ipi nang ne ka Bible ba ka shankure mi ka ba binyo brio u brio ka brio nga kwa pen pet ba u play kwa fi finio tia up out try ya ne ba u play up bet play un wanra ka brio ba biang ba ngani tu fi kanam slam bro ai ngo try ba hadu mentang ini singi dan sibun bagi brio ki ba pet kai ba play un wanra renda wanra fi yo i ka bamlong ba fi only play try wanra no do ta da kata ngakwa ngan ongi fi ini ka por yo ini ka nongrim mentang singi ba pinang ban suk baru play haba play hi wanra un wanra ki biang kita kadi ketian ke bakrau dengan sepen isu show ini ke jingi kai nang ni shikmal ndai mentang singan penkut no katto man ngait kala long ke jing mentoy fi ba pinum pet e ita ke jing hiar pateng ngakwa ba pin bat e ke ketian ke chau play hagani ke liang to play ko khui fi ngan penkut ini ke jingi kai bat ngait kan ke jing mentoy fi try ke ni ke por ngadwai nakabenta ki kmeki kwa ki badon pleng ke jing e bat ki khon ki kiti trying to find them tagi to ki long yeng ki badana pling pat ke pra pentamai ki ko pa bi chunga trying to find na benta ki khon samla ko try shin rang mat kan thai ki badan ke jingdan ka magini ki singi agliang ke shong kha shong man trying to find a playman ai ki jing snop fu yegni ke nongrem ka bangala hikai kat tu kat ne ko pa nagri ke tien ke chame bat ngadang nget a play ba men pelong yegni ke jing hikai kan nongrem bakinum paise ka bakla haga shong kha shong man ken try ai lut shme ka buram ka jingo ba ka jingero melong play ba kraw palat melong play ba don bor ken try ai lut shme ka buram ka jingo ba ka jingero haga kerteng ka dong chi sungi try amen but amen